nga barden ke ga daw ko plong ifi ko pin ai ga think the voice of the people party ka daw hi kalong naman iyo snow ye ga jing pot ye ga jing yam iyo i ga jing kit ka ba kya ban ni tip ka ga jing kwa jo pat pa bakan wan pat kata ka si ka ba pha na ka bata ki long din man din ban ni pinya snow kata ka thong ka bangi don kum kin nang la non pa ye ga jingala dei halor kata ka nongrim ila ai ka think ka voice of the people party ila sing nongrim ru ye ga ni ka party halor ka nongrim jo ka sinshar ka khadar ka ba koi ka bamsap ka nundan jaga ha ka voice of the people party ka jingle apor ka nundan jaga ha ka voice of the people party ka jingpan ya ka put ka nundan jaga ha ka voice of the people party ka jingpan thami pat ba ka nundan jaga ha ka voice of the people party jingle shinyang ka nundan jaga ha ka voice of the party kata ka dei ka bangi ngi kwa pan yatho ya kata ka nongrim jong ka sisha ka khanar ka ba khoi ikwa ru panwan ra ka nongrim play aga sisha ka khanar lingba ka voice of the people party kani ka nongrim play kam dei ka ba thmai to ki pai ba kami nangi ka voice of the people party ndai ka don lu pa wa ka ni ka judge patriu ka chi ka judge patriu khasi ka ma ka sisha pai ba ukasi utip kai ka ta sisha pai ba ka shisha haka ba ka bor ka shisha ka don ho pai ba but ya ka tang ni na ban smutu ha ban ni puri ya ka poetry ka jong umlong su tham ubong im compare la day umau ya hima kit urin ukrau kata ka dei ka thamai sinchar jong ka jaj benriu khasi ka bomot hangiu khasi compare la day umau tu bangibu bono sim rei ya ka hima kit urin ukrau klem ka dorbar usim umla ban shime ka rai kata ka dorbar ka usim kala ban shime ka nu ka rai kata ka ka tembrai sinchar patba jo khasi ko ki patba be bat nangta shushu itip bayang ri khasi jenta la jitip kum ka ri ki light house im khaar doloi kini ki sim ki toy ki ta dom ni ka nyam ka rukam manau snem ban aingo yo play ban duai ban pira ban kerpat ban kerpon no play no po no thau bon kar phu ya ka et ka hima ka ilaka bon kar phu ki linkha ki risai jongi khon ki hajar bon kar phu ki ti ki kam ki jongi bakin yo ya ka chingem ka ba bahu ka ba pai ba ka shong sup shong shine bali usim mo dolai ki haban bo ya ka takanyam bali usim mo dolai ki malong ginong sinchar ki haban longru ki lingdo anyam namar ki snotho but kimla analati ban anane ki khon ki hajar ya ka chingem ka ba bahu ka ba pai kimla analati ban kar khui ki ka linkha ki risai bakin long ki ba seiso kimla lagi ban pinyo yo tau slap ko ba piang ka por ka ba piang but kita paro ki shong ka ti ka jo play ko ba don bo ei namang tangi tip ya ka chat priu ka chi tum ka chat priu tip priu tip naru kinong sinchar adu ki khon ki hajar ninge Bangilong ke jadriu ke batip yo play, ke bawah ya ke kemat ke jo play, ke bawah pendem ya lagi hakaman ke jo play. Mat kalong ke jadriu shisha, oh ke bawah pensyong rim, hakata ke cinget play, ke bawah scam, hakipor, hendai kolong kuma. Kiwat ya ke tau, kiwat yo play, ki tuai ki pirat, kata ke ni ke tenrai, jong ke jadriu kasi. Ikwa namar ke tekatau, manwan rapat seisian. Ya ka chi sinshar ka ba kum kata aga bang ino mala ji kam bamsap ino mala ji kam le shilang kmat ino mala ji kam menyar kpot bat ino penthami ino penbi yo pat ba ka jimi chong ka voice of the people party kam dei tang ban shele election kumbadon ki bastang ban kno bani dei utekur ka bumutang lek jalur utet kulacha Kipat ba kiliyo yang jing tray jaga voice of the people party nadu mengiseng hadu mentang ngem shok thai yin let keleng namar hangi ka election kare tang shisin sansnam mereka kam kare mangla kasni liter baru katba hagi por hagi snem baro katba ngidan don haga kam shakri patba lani ka go patba udang shania yangi yin yai don ringkat balu patba Dina mar katang ngilek keleng
ban pensyairu iki pajma bagin tip syafang kata ke sinsyar ke kadar bagin ban tip syafang ke kamram jauh emily bagin ban nang ban jit yu tau emily dan yu tau nangalam bagin tip ru ialah ke jongka hok ka bagi kini beliau ila penut por kum ki nangalam jongka voice of the people party lalu beseng ni ke party hadu mentang nyempat yo syongkai ala syaknan aspa alhui kita na syongkai tang sansi hadin katang istang biang kacing leh sutu namar ni sutu bagapor ka kerki ya ka chat pendriu begini ban sutu mengidong ka ban kindit pendriu na kali kacing ban sutu apa gi pet gi pata ni yo gi pata kim tip yalani kilong kie gi pata gi sno kotla pata gi sno Kipat bagi snow makim dan por. Kipat bagi snow.